ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusaw Kahnyo Trip Youth Council hakshitrik urisaw arajar pausaw kladawai ka sarkar jilla banthung gajing tokit halo gajing mi kindrom kendram kerukam pembina result thongkam staff nurse but auxiliary nurse midwife belapin bena da katna ko ka kya dangshan hagajing kran bekilat pathai kubor president janggeseng baroy ko para syndrome ula banjuru breven penchitam mikbidan kti ban penkla ya result but hagaju ko por loong bakalong ke ek basngo thamula badio i bandang mi kijing bakla hagathop result wat hadin balapin mi ya result hadu laisen laiwan nakaliang janggeseng ngisngu ban penpau ya ka jingkershan beningkong ya itu ki samla ki bala le mi sha ki bala penpau ka jing persha baide untuk result ya ka bala penmi da ka medical service board jongka department of health baide ki kam ki balat kum ki kam staff nurse pat ENM ngilai i hakni ka tayo ku bala dap ya ka jing le thurmur lembah kani ka bor ki bapeniat ya kani ka exam haka beningkong ki la penmi ya kata ka result ka ba ka bombiang ondala poi janmiet ki penmi sakawai ka result katar shimlabiang hadin begini ki kena ki kun ki samla ki ba shim bentah kani ki exam ki haringkat bat ki wei pat ki parasang balang ki lalit bani kendu I health minister na kaliang jong ketuka jong ka department ki la penmi ya ka list haringkat ki roll number bat ki marks ki ba kini ki kena ki ba shim bentah ki exam ki yo ndrei kat kum ka jing tip ka jong ni kata ka list ka ba ki penmi mendin ka janmiet hadin ba kata ka hadin ka jing shong meeting bat I health minister niyo ki complain ki ba fair ki ba ong ba kabaningkong ya ubriu ba klam le to exam ru la penmi ya ka rule number harangkat bat ki marks kata kalong ki ek ka ba ngimla ban priang but ndi tang kata uju rule number yo artli ki marks udon we rule number ba ngiyo lomba ki message ku ong ba katkum ka jing poi hajrong umi bo uyo sampukhnai marks hapo uju hi rule number uyo nrupwe marks kidon ki atli ki rule number kiba kita ki samla kiba ki pentip changi ki ong bangi klamlet bantho ya ke exam sundai kata ki rule number jong ki pat ki mi ha to list ka ba menen balapan paru ikima ka jingkali ka long ba ki yo marks na kini ki samla la ni kini dong ye shimta ka ni exam ba tang ka exam ki klamlet banyale kani kapan pa ya kajing thurmur hakaru kompanya ya kani ke exam nadu kasni ningkong ka bapi ki penmi ya list hakaba kila penmi thurmur kila penmi arsian yauju rule number hakalis ka bab ar nalor ka list ka bami men step la beteng la ne la at biang sa kun riu tuli rule number ki batmai ne ka list ka bab penmi menenru ka bab penmi harangkat ki rule number bat ki maksu ngilap baki don shibun ki jing bakla kum kita ki kena samla ki bong bangi klem let tho ya exam kimi ki marks ka jingkali ka long ba manu bale ya khane lada le exam kat kum ko OMR sheet su kidang haduk kat ni ki jing bakla ngiting ban perkhat lada ngile phai sa ka juk ka ba manshwa le ka ba tho de ki kiti ti nakaliang jong kaseng ngiso ban kersha ni ka jing dawa jong kini ki kun samla ki bala let bani kendu ya ka health minister menen harangkat bat ki weri para sang balang namat kat kum ka jing I ka jong ni mat ka don shalandat halor kini ki jing ja jing le thurmur bat ngi kwa ru bakum kaseng khnang ba kini ki jing kulmar kinom ja shu nang ni shakhmat ngi kwa ba ki bri ki bale ki ba pen kulmar hakaru penmi ya ke exam ya ki de ban penshitom bat ban lap ya kita ki bri de ban don da ke inquiry ya ka ba on clear ru on page da ki bri ki ba nabar jong ke health department dai shu ban le da ka departmental inquiry ndai da ko ipat ki bor ki belong independent ki bala ban lab ya kita ki beriu ki balik bakla namar kani ka jinyo kam yo jam ka lab ban yo kam yo jam ka proses bantung kam tang jan kam de ka kam kai ka ba ka department bat ki beriu ka health department bat ki beriu ki jong ka kin shule kum ne namar laisin la penmi ikiles ku mong ang pi ber laisin la don ki jembak la kau mut ba ngimla shu ban shania ya ka transparency ngimla shu ban shania ya ka jinglong ya ka correctness jong kini ki result la dolong ban penmi nang ni syakmat ru te ban lap ya kata ngasu ba dei ban pensange ya ka ni proses ban thungkam ha bai dei kini ki staff nurse ba ka jok ka po la dei ru ban order da ka inquiry
kaban lap babanu babaklah kani garu company ya kani result nadu bapelong ke exam hadu ban penmi ya ka result tingi ngisno nakaliang jong kaseng bandawa bakas ka department kadai ban pensange ya kani ka jingtung kam tungjam lomba kani ka exam ka beladap nomor kibun ki jeng bakla berkabar kalong badai ban penshitom ki brio ki badan bentah ka ban penkulmar ya ka result ka bami hakini kisni nak bentah kani ka result tungkam nas katkum kajing kwa kajongi kalong bala dolong bala kadai bandai ka judicial inquiry hakaba district and session judge neki judge ki bala shong that ki de ban het namar ha bakhat du hi kani bro khat kadai ka kajing le thurmur jong ka department ho ngisngo si bat ngisong khia nam ta ki kun samla le si ki bala mi ha ka les ba kila akhmi lenti bakin yo ya ka kam kila adon ki samla ki ba phone changi ki bong ba so ba se wat yakhi namar bangi la mi ka kerteng kam ring kwa ban ong pat ha ka jing thung kam thung jam la long ba mi nam mi ru kum ka seng hingi yang ban penbet ba ka eke ka bale ka de ban le da ka jing khut jing suba klem kanu ka jing bakla ti ban lap ikita ki eke ngisngo bandawa ba ka de ban pensange ya kani ka result hi bro khoi ka de ban scrap namar ba license ki jing bakla kilami ngam sosyo bangin nang don gajing shania akan ka result bat kabar kolong badai bandan ke inquiry ka bale si kan dai bandai da judicial inquiry bat banlap ya kita gibri gi bopen kulmar hadu kat ni akan ka result ka bolong ka jing kulmar om tang gitu ki bala yo ya ka kam kat kum ka result ka bami re ya kitu ki weiru ki bale si ki thrang ban yo re namar kan ni gajing kulmar da si menu bentuk yo kita ki kena ki bommi akales ki bom yo marks kala dai gajing le thurmur jong katak jong kita gibri gi ba penya ya ke exam